Ayu ulay sisien pat ya kebawladan ringkat lambat lau jong syakri jongu nakapor sekapor hakbayadai bet kaktian ka jong belai ya kene kapor ya kabangin ya pai kene kaktian ka jong belai nagane ka gospel ka jong Markos akane kelenong ka baar akane kedikot ka baar buar ya kene ka gospel bat ya kene kelenong ya kene kedikot baka jing ya sengkan thai jong ga KJP assembly kala sot ya kene kedikot hakabayadai bat kene kathiam women weeks bat women Sunday jong nusnam arajar arfun rio tiki paralok ki parabanget ki ba iet ki jong barok na ayu yu belai habakum kani kapor ya ka bau belai ya don rikat lambat ni na kapor se kapor hakabayadai bet ka ketin ka jong belai tika benta lane ka jingkeli ka bangabu hakabayadai bet kani ka dikhat ya kini ki lai kali ki jingkeli ngalasat ya kani ka dikhat nagane ka gospel ka jong Markos kabaning kong ka kawan ka batmai bat ka baar balai ujisu uai nuksa da kawan kabalai ka ka jingmut jong kani ka thiem para banget beyet ngini apai kani ka dikhat hoy ladangi pule ya kani ka dikhat baga jing ya sengken thai jong ka KJP assembly kalashim ya kene kesenjam hakabayadai bet kene kathiem jong nusnam kadai ke dikhat kabapinken mau hakajing im Kristan kajongi habakum kini kisngi bat kipor kibamenta kawe kajing ma baki balang Kristan bat kon Kristan hakini kisngi ngimat ngia kendo ngia kita kibabon kijing haka jing iem kajongi namar balai kadai kata kajing manrim no jong kata kajing long mensiem kajongi khantam hakini kisngi bekini kijup kibangi im menta ong kaktien kajong belai hoj war langi long kita kibriu ki baju ya kit ya kakam kajong belai ki baju ya ruai ki baju ya duai haying bekentang kajong belai henrei kat banang ni kisngi kat banang ni kipo kadok not kajong ni kumpi kon Kristan kanang kanang terkhong kanang juat bat kam don kiu ya katakamon bau belai untrei hapo jongi khamtam hakini kisngi bat hakini kipor usoitan uyang ban yale nakabenta jongi kumpi kun kijong belai ban khanglat ya kita kijing mut ya kita kijing perkhat kijongi namar kwa bangi ngin ngau thu ya kata kajing pentemai kajong belai larangin pule ya kene ke gospel kajong Markos ya kene kelenong ke baar kene wikot ke baar puar Jisu upersyang ban keren dan kene ke Parsi henrei ladangi kunti kun Kristan ni pule lanengin pengam jeliu ya kene ke dikot kadai ke dikot ke badon jingmut haduk kata-kata hakajing iem kajongi hakini kisngi kebamenta batkan ke dikot kaya thoru yangi syapang kata kawan kabatmai bat ya kata kawan kabatmai ong kan ke dikot laburu yaka hakita kilwasni kibatmai bat ka kajing mut jong kane ka Parsi ka bau Jisu ukren yakini ki kentien
ong kene ka tien ka jomblai la kren dau Jisu hakata ka por ka bau pun phainia ya kita ki Farisi kine ki Farisi ki balabo ya kita ki jengkeli siapang kata ka basya jen iet bat ya kita ki wei de ki jengkeli namar bagi ne ki Farisi ong kene ka tien ka jomblai ki dei kita ki nong pen yak miam jongki bat kine ki Farisi ki dei kita ki nong pen yak miam ki ba arsa wat yau Jisu ki terang bau Jisu punya longlem hakata kerukom bagi ne ki Farisi ki pen yak miam Henry Jisu hakata kapor tre bat ukenta ki kita ki jingtmu jong kini ki Farisi ngin ya pai kene ki jingkeli kaban mingkong ya kabang labu ka kawan ka batmai Jisu ukren knang ya kene ka Farsi ya kito ki briu ki baju ya di ya kene kawan ka batmai bat Jisu ula pendon kam knang ya kane kawan bagi breu ki ngau tho ya ka ka jingmot jong kane kawan ka batmai ong kane ka tin ka jonglei ka de kawan ka badang sudep set bat ya kane kawan ka batmai ka badang sudep set bat kan long kata kabapura ya kitu kibreu kibayadi ya ka bat ya kane kawan ong kane kaktien ka jonglei lap dem ya ka hat ringkap bat uta utiat kenang bakani kawan kan san pura bat kan roy bat kalaya tu susu iya kane kawan labo hakita ki luasni kumbakato kan nepo kenang bakane kawan kan sip bat kan san pura namar kata kadon kam ya kita ki luasni kibat mai kenang bakane kawan ru kan san kan sip ringkat bat kani kalwasni kabatmai bat kaya tungru yangi syapang kata kalwasni kabariem kaong bat kata kalwasni kabarim namar bakam donsyu ya kata ke quality lane kam donsyu ya kata kabor bahkan san Henry kap Farsi ladangi persyang ban pule bat puson bah ia kane kap Farsi kabau Jisu ukren syapang kane kawan kabatmai bat kane kalwasni kabatmai bat kumjuru ia kane kalwasni kabarim kamdat heu ia kata kawan lane kamdat heu ya kita kilwasni Henry kathau ia kadokno kajongi kikon Kristan hakini kisni bat hakini kipor kibangi iem menta ki paralok ki parabangi ki ba ye ki jonga baro hakane ke jingkeli ke banglabu kane ke jingkeli ke baar kaya thu yangi ia kane ke jingkeli ki babon kia ong balai bau Jisu ai nuksa dakataka lane dakataka piang ong kaktien ka jongblai ka lane kataka piang kam don ya kataka quality ka babiang Henry kani kawan pat ka don ia kataka quality ka babiang namar ya kani kawan habalasyat ya ka barlap dem ya ka haringkat bat utau tiap mereka ni kawan man kasni kasan bat karoy
kane kanuksa kaba uji su ukren siap hakaba yadai bat kane kawan kadai kanuksa kajing trei kajong ublei haki dokno kijongi kumki kon kristan kijong blei haki ni kisni kiba menta namar haba ublei utrei hapo jongi kadon kajing sam kadon kajing ngek kadon kajing roy kadon kajing tip bat kadon rupata kajing pentemai kajong blei hakajing iem kabaken jaman sim kajong iem kajing trei kajong blei ong kani ketin kajong blei kam ne sa kumban ne sa ka hau kiu lane kumbalong ka nyang hau bilo namar kini kim san kini kim roy lano kumbaroy kani kawan kabatmat haba ujisu ukren knang yakane upendan kam knang yakini ki parsi bat kani ka parsi kaba ujisu umut lane ujisu utmu kawan kabatmai kapeni ia kata bor kabasyapok kabalong kabor jong kata kalwasni kabatmai lane laong kane ketin kajumlai bati kane kawan kabatmai lajubo ia ka hakita kilwasni kabatmai namar kata ladang ngansim ia kane kalwasni kabarim kane kalwasni kabarim lada kam ngambakla bangan tep ia kane kawan kabatmai klempep kan sabtai ong kane ketin kajumlai taru kalong ro ia ka jingkrei ka jonglai hapo kidokno kijongi kadon kam ban pentemai nama rublei un penyakendu yangi siapang kapop bat siapang kahok bat ka jing bisarde kadon kata ka jingroy kadon kata ka jingsam hapo kedok not kejongi kabayan le ban roy kabayan le ban san haba kadok not kejongi kadon kam ia kata kajing pentemai kajong blai namar kata kadok not kejongi kadai ban long kum kata kalwasni kabatemai om kum kata kalwasni kabarin kaba lalong kaba bat kebajuan bakam don syu ia kata ke kualiti kum taru kadok nur kajongi ai bakan long keluar ai bakan long like nur kenang bau blai untrei like nur hapo jongi ngiru insan ha kabayadai bat kajing long mensiem kajongi bat ublai haba ublai utrei hang kam tam hakini kisni kibamta ni day ban snutu ia kata ka jing trei ka jomblai ni day ban kendit ban riu ia kata ka jing pentemai ka jomblai haki mensiem ki jongi haki dok not ki jongi nama rublai ju ino yangi nrei uyai tin lengti yangi uyai keren yangi watsya ba usoitan un yeng hasenda jong kumki kun kristan khamtam hakini kisni o ai ba ublei un pendan kam yangi nakapor sikapor kabenta kabakadu jong kane kajing kali ia kabangalabo ia kane kajing kali balai uji su u ai ka kajing mot jong kane katiang kajing mot jong kane katiang kadai kajing trei kajong blai kumbang la ong mentah kadai kajing pentemai kajong blai ia kidok lot kijongi
hai kini kisngi dei nakane kada ngak ong ya pi menta to ai bangin long kita kin wasni ki batmai bau belai untrei laj luat hapo jonga jengki ladangin long kita kin wasni ki baring to tip ya kane ublei unom trei hai ki dok not ki jonga jengki watcha bau soitan un khanglat ya ki jengmut ki jeng perkhat ki jonga jengki ai bau belai un pendan kam yang ayapi nakapor sekapor namar ong kaktin ke jong belai usoitan hai kini kisngi uyale bat utur persya ia ka jinglong kristan ke jongi ukwa ban penjot yang ikun ki khun ki jong belai utmu ya ka basneu ki basneu tam ukro yang ni met labat sni ban pengop yang ni kun ki khun ki jong lai ha ki ki jing snau bha jong ka perthai ukwa ban kertep no ye ki do no ki jongi ha ka bayat dei ka jing im jongi ka tu blai umon yang ni bangin ya long lem ba tu blai namar nadu ka ba mening kong kajing temu jong soitan utmu ya ka im baju adam ka per eden pakiru kin syabe na kata ka per jong kajing sup parhadu hangi menta kajing temu ka jong soitan utmu ya kata ka ba ublei un kentaj yangi bat utmu ia kata kaba ublei un be yangi na kata ka khet jinis nei ke jong blai komta ko ki paralok ki parabange ki be ie ke jonga shem ya kan ka khot lengba ga de gospel ka jong marcos akan ka lenong ka ba ar akan ka khot ka ba ar bai ka jing ya sengken thai jong ka GPS sam kala sot ke kane ka benta hakabaya day bat kane ka thiam women weeks but women sunday jong news nem kade ka khot ka ba don jingmut kade ka khot ka ba ai jingmut yang aya pi kum ki khon ki jong blai hai kini ki sngi ki ba menta ublai ulker khu bat ublai un yai don ringkat nakapor sekapor hakabaya day berketin ke jong blai naka benta ka buram ka jong amen